เลยพี่บารอปลอกบันวันชากในช channel จงเอกุมตาปลอกHaduhพิทิปKatno Tyngka ka Nora Fatehi ka Shim by Shad Shimet Haka live stage performance Haka cherry blossom mentau Sngap Hai pin Sngap lengo shisha ban yo Sngap baga Nora Fatehi kala Shim pisa Haduh Katne na kebentak ka Shad live performance ha cherry blossom Omta perlok shwaban tips phang ka kamai ka Nora Fatehi tongin ya thu ya phish phang ka Nora Fatehi kandiat bat kumnu kalas dang ya ka career jongka Nora Fatehi kalas dang ya ka kam jongka kum ka nong Shad ka actress bat ka nong Shad model na Indo Canada ka jingmi neng kong jongka ka longkum ne ka jingak neng kong jongka kala ak film neng kong da ka film Bollywood jong usnam arjar khatsau roar Tigers of the Sundarbans ka kerteng kene ka film Telugu haden kene kal sedang ban ak yaki item number haki film Telugu kumka itech richi podham haka film temper ka Nora Fatehi kalami kerpang bat ak hakikato katne ki film bapau nam kuntup ya ka Jingrwai manohari naga Bahubali the beginning reality show ka jingshai jongka kala nang kiu shushu haba kala ya sim benta kum ka wild card ha ka big boss khandai house name arjar khatsan bar kala pawru ha ka dance reality show jhalak diklaja house name arjar khanreu hanrei kala yo ya ka jingthuh bat ka nam ka bakrau naga Jingrwai dilbar naga film Satya Meva Jayate jong Klur bapau nam ka Bollywood John Abraham kumta perlok ka jingshisha phin yo hangne daga bashai phio ingala dep wat haka Google ngapin ie phi ka jingshisha ka Nora Fatehi Katno ka Shim ka Shad ka live performance haka Shimet tangne phila ban yo ida tin pharang kila tho hangne Nora Fatehi fee for live stage performance Katno Tyngka san pheu lak Haduh crore Tyngka phio i hangne san pheu lak Haduh crore Tyngka ka Nora Fatehi ka Shim na ka way ka live stage performance ta hangne harum pat kyong kumne haka high profile corporate show kamut ka high profile kibiru spa la da ka lej ban performance hangte ka Shim Haduh kanne hanya peu san lak nangka Haduh crore Tyngka phila harang kat ki DJ bat ki group jongka ke besat lang bat ka kapor Shad jongka ka long tang sau peu san minute Haduh reu peu minute bat ka Shim ka bisa Haduh kanu san peu Haduh crore Tyngka tang ka por pat ka tang sau peu san Haduh shkenta te phila banyo yang ne rangkat ki tim jongka include pheu ngot ki crew jongka ki tim jongka bat ka DJ bat ki choreographer backup dancer baro ki donlang bat ka kumta perlok da kana ka example phila aban perkhat menta Katno Tyngka ka Sorkar kala Siew ya ka Nora Fatehi banle ka live stage performance haka cherry blossom mentau Sngap phila banyo yang ne ngala dep ong phi san pheu lak Haduh crore Tyngka ka Shim haka we ka live performance perkhat ma phi dalade Katno Tyngka ka Sorkar kan aya ka Nora Fatehi